ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kashlam ajingikai ke Rising Sun Higher Secondary School Mauring Keneng kebedan handong dawa kebelaseng host nam ka khandai spa prabu khandai menta kesngi klarakhi ekajing kenjo yu momer ba lai pesan snem jogajing shakri ban ajing start ikhon jogadong kathan Kini school nuduk belaseng yaka kelasei kena kebedai ki sok ningkong ke belalong ke officer hakitna sarkar repair jong sarkar jela Hagir gesngiu MDC katha Beru Chief Executive Member ke KHADC wa penyat sing CM kumukong san hagajinon lang usodar ka shnong mauring kedeng uba Peter J Lawai dolor ki kena school ke bela pas hagajinon lang kedong hikai ki kena school ba ki kimi ki pa Lapen pupin ping ki kini gejing rakhi dap lai pesan snem jong school kedai ki jing shimbenta shit rem ki kena school hagajing lek kai drill shatan driver ki we de Hagan gesngi uba penya laplipat baru ya ke kamera kelas ya ke bau lapenio limbaga MDC scheme kebedai jong snem arja kat pra arja kat kandai kebedai nak excluded scheme bat penkup buram ru ya laingut ki kena ki bela pau baha hal kami lek kai ber kumjuru ha kaliang ke puli puthi Come on, clap your hands. Tada shupau arbos nem menshua. Nila banyo ya kita ki officer, neki engineer, neki benda pero neki school club penmi. Saka peli ke jumpi ki kena kemudian menta. Kaifat kekerdan keburom pinwarla nak menta ke school, nak menta ke sedong, nak menta kedong bekathan ni buruk koi. Kata kali kathong ke jumpi kum ki kena hagane ke por ke pamenta. Habinya cerum senang gibriu ki keren. Ba ke jinang jing start hag jala jeni kelahir. Hang jing syakat nang mi ke por kat aduk kena ke sepak sedang ke pemerintah. Jing syang ndesuk pun mi kita kentir menong ba ke jinang ke jing start. Kata ke quality of education kalau nang hiar pok jelah. Haba mi kum kita ke jing keren sene setai. Babon sen ke jing keno ngi keno ba ikiwe. Ke jing keno ngi keno e ke sarkar. Ngi keno e kino hikai. Ngi keno e ke school. Ngi klat pat Ban pek ne ban kena yalade. Kata kadai kawa kanang penher susu ya jinang jing start. Hamka maki thai kendong hagi benda bo fer. Lese kadai ka por bo menta. Habang ai bang apek thu. Lese kadai ka jo school kisam ka jo jing e. Lada plok ki kena ka jing kena kan lai pes kino hikai kan lai pes school. Den kemdai sarunta. Kikime kikwa kiklat ban kena ne ban pek yelade kani program ke badon kam hadu kata ta school kawai ngi dau chong ke jinhiar ke jinat start ngila ban kadon ke sakhi ber pinsisah kani ke por bamenta lese hak ne program ke badon kum kani ke por bamenta lese babun na kilong kime ki jungir ke buram ki badon ki thai no kondong bun ki bom don kpa denem dai kata di kata wa kalau penher ya ke jinang start hapo kedong kathang jungi namar ban kentiu ke jinang start ban raai ke school kham sujrong don kam ke jingi trailang beningkong du na kayen kesam don kam ke jingi trai beningkong du na kayen kesam ba ka kme ba ukpa ke ni trailang ban pet ye ki khon kumno ki pulekat kumno ke jingkhot kumno ka kor ke buram kile ayu school Ngatrai nyar bangin syam ba ukpa ba keme keluan school. Netrai kem syam la invite ni ukpa benwan lang matang smisar. La invite. Wake para mi. Kikun jumpi klam ukpa klam ka keme tutip kinam la ban yele hagajing em gujungki. La kikwa bi kikun jumpi kin keu syafrang habro kiliang. Ka jingki kle ban kong syam na kayen kesam. Don kini program wan lang Kikime bokpa, like no kira bom lakir, pencenganyi kikon jumpi, I mesti miki bekilong ki berselur. Hei babun, ne kikon jungi ngilong ngimdani ka confident ne kicing selur, namar ke jing penselur ngimpiyo na yeng nasam. Idan tang ke jing penting, idan tang ke jing condemn ni kikon, baklop bomler, bakunta terter, bakene kene gibenta ka bapenhiar susu, ya ke jinan jing start, ne kino gibenta ka bau kena udon ha ke jing embujung u.
Singapore dan Cup Uni Ribbon kum kadak ka jingkle ya gani ka yeng kamra kelas batmai kabalamang pisan ka district council ing baka excluded area scheme nakap ka school Rising Suns High Secondary School ane po mo ring haka je don lang jong i principal secretary MC managing committee bat tinapay baro kimek pa bat students. Samla rangba pakir baha Jepang ide I ex students jong ni ka school hanni but ibalalong lese ka nuksan yangi ban sakhi hakani ka sngi ya ka jingtre shitom nadu kaba isdang banyo ika jinghikai ha ka jingkule ka jungi hangni ha school nadu ka class nursery but hadu pa in the meet nani na school. But hadu ba inda yo ban apply hikam, but hadu ba inda yo ban pass, but ban yo ya ka appointment ni ka jingtray ha ka kam sarkar. Dengan ngaso ban ong ngim don kam shu ban ay nuksan. Ye ki way pat ki brio ki ba shabar jong ni ka shnong, lene shabar jong ni ka school. Ngaso ba menta kasngi bangi rakhe ka ni ka foundation day ka balai pusan snam. Ngin kemaru ia ke jingtray shitom jong kini ki ex students ki balawan ra e ka buram jong ni ka school but nak menta ka shnong but next camp ka jingdon lang ka jong I kan ai men sim ye kini ki hybrid ki samla ki students baro hadu ka class 12 ki ba don lang bat ni hangne ban yu I ye I ba shong lang hang ni ka rinsan. But ka jingdon lang ka jungi nganget scam kan yo ban I sim ban penslur susu ya pi banang treshtom haga jingkule ko ba pi don hagi classes ko pair na kalian ka jungi ngaso ban penpau ye jing songu ikipai ba nang susnong morin kinai but ek constituency bro away ka bala ailat yang aru ban long kum MDC mentala artam kenti. But kumjuru kumba MLA Shipor na kani constituency balong MLA kumba shisnam tam. But hakini kisnam shisnam tam kumba MLA ngasoban penpau jing ai kublay kerpang ikipai ba bangayo ekalat ban penswo ikibabun ki jing hakabay day ba ka constituency mor keneng habay day hamte po assembly hamtam ya ka sarkar jela. Te namar bakum kinong mikmat ka kamram ka baningkong hi kadai bangin ra ya ka sul jong ki babun balang na kishnong na ki constituency ya ka jing ka bakikidon ya ka jing donkam ki babun let's say bangin penswo ya ka ta ka sul jong ki paiba nang shnong sha assembly lene Dorbar district council lene wat shapo parliament te ka kamram jungi ka de kata bat ka baar pat nalor kata ka kamram ka jungi kum kinong mikmat kalong bangin wanra ban ka jingyakran ka jingyatai bakum no bangila banwanra iki an ki kindon ki baklan ki babiang na kamenta ka jingbit jingbiang jong ki nongsong shnong bat jong ka jelah ibro kaway ngidon kam ban sutu kum ki pai ba baka kamram jungi ngidon kamru banwanra iki developmental activities ki pair lada kalong haki educational institution lada long haka health institution lada kalong hakanu kanu institution ni don kam bat nga so bat ong bakum no mikmat hakini ki shisnam tam kum MLA ngala prioritize lene la bu priority bal abu kerpang kindet kiles ke ki badon kam ha bangin la banwara development shamar kineng constituency tengala ra ningkong hakaban don kam ya ka kot ka khya ban pen klan ya ka kot ka khya ha kishnong bat ha ki kerdan ki paper lada kilong ha ki health sub center lada kilong ha ki health primary health center lada kilong ha ki CHC bat kiway ki center te namar kane ni sutu ba kum kinong shnong ni don kam ban yo ya ka jing sumar na ka sarkar habede ko koi ka khya namar kum balong menta ki paiba nong shnong jungi ki dangde ki paiba nong shnong ki barang duna ha ka yo ko
Ladang hab ban lek hospital private, lahab ban sumar epi ki hospital private ne po Meghalaya ne Shabab, pin hab ban Bakram, pin hab ban lut ki Popo Hajar ba dikilang. Namar ta kadao ka kamram jong atu ka por ong ladei ban wanra ika si ka babiang hapo morung kedeng ban ai jing syakri. Nganam la ban ai pisa by dawai man kasngi, nganam la ban ai jingarap man ki ye, henry lingba kini ki project, lingba kini ki investment. Nginla ban yarap ban syakri di pai ba ka ba arpat ha ka bai dei bat ka education ni iba ka jing long jingman jong ka mor keneng constituency ka la dei ka constituency ka ba he ba la bun ba ki pai bat ka population ka la bun ba batang hang ni hapo kanika mor keneng CHC circle la penong kanika population la mdunai ka sampo hajar. Tengah masuk benong ladangi kum kinomik mat ngimnum sutu ke ka bangin i ya ka bashajangan kan bu jing khamtami ki pai ba te ngai i ba ngila persyang ban penslo ke sarkar badan kam bandan ya ke education policy ke babiang om tang kata bat kilat jingrap ki babiang namta ki schools ki babur khamtam ki government schools bat kumjur ki private schools ki belak khamrim te ngai iba ka jingdan jong ni ka school kala ra ya ka buram jong ka mor keneng te namar ta kadao hakani ka last budget jong ni usnem arhajar arpusan ka state government ka sarkar jela ka budget lani ka mang tingka hakani ka snem mamenta kala mang hadu arpu nyo hajar kelur ban penlut na kamenta ki sektor repair ki ba kentup nadu ka jingpule hadu ka koi ka khia hadu ka surok hadu ka umbam undi ba kiwe ki jingdan kam baro ka poi arpu nyo hajar kelur ban penlut menta usnam na khleng ka sarkar tengai i ba ka education ka long hakmat namta kani ka budget te na sokmen ba kani ka government ni ka sarkar kanla ban kner ka kti jingerap Shiki babun ki school khamtam ki government schools colleges nangta ki jakapule ba pher na kabanta ban nang penklan shushu ya ka jingpule ke jungi te ni sulthu bangi don kam ban penklan ya kata ka human resources kumba ongno ni hapo Meghalaya ni la don bun ki resources ki jingdon kam ki ba ubreu udon kam man kasni da pi pai ka khndo ka siap bangi pai ki mau ki deng ki set ki marpo khndo ngila don lut iki resources ka umbam undi ka basyam ngidon uslap ka maryang ka ba internet ngidon henry tam ka we ngi happen pen klein sai ka human resources kabedi ka jingpule namta ki khna ki jungi ki shnong ki dong ki thau baro khnang ba ka ni ka jing klein jong ka jingtip kan long ka bor ka ikhtiar ya ki shimet bat ni i bakanika jinglong jingman jongka jela Meghalaya bak kari India kadon hak kerdan ka bangidon kam ya ka jingyele ka jingyakun kataka competition te namar ta kadao ngaso ban kentu ya ki habret hangne ki students baro ba pindon ya ka jingkho sneu ka jongpi na ni ka dreams ka jongpi pindon ya kataka jingi jinga jongpi ya ka ba pi kwa ban long hadin habut ngasutunat banyo ban penkup buram yang lainut kini ki kena ki badan ha ki benta ba pher khamtam ha ka jingpule academic khamtam i samla i balayo letters baro ki subject nangta i habret sambol bala pau ha khamtam ha ka kamile kai football ngi i ha ki social media kala long viral ka jing tibet ka sap bo blai la ai i khamtam ha ka sap ban up goal kum goalkeeper bat na so komen bangan yo ni kala bani don lang bat ki khamtam bat iwei pat i thei i badena ni ka school i bayo lat bandrung ha ka cricket team jongka jela Meghalaya kini kilong kinuksa namar ba mentang i don kam bakum ki kime ki paru pintip ba ki khun jong pi ki don ya kanu ka sap bat dei hangne ba i don kam ban peli kala kelentiru wat iki khun ki kti ki ba pilai i ba ki don hanu ka benta ba ki don sap nin hak ban penslur bat nadu ka jing syat ka bening kong hadu ba khadu ngai i ba ka i tenat bat don ki group ngala pet don ki students shinrang ki contain station din ngai i ba ki jam sengkai ba ki jing jam mat ba
nga try la don kam sa ka dancing class ni dancing school ni po marun keneng nama kaniru de ka way nakalat ban kintiu habai dei bat kasap ka ba pi don kamtam ka cultural dance ka de ka way ka bangi don kambha ka ban tip ya ka riti do stur la jom ya ka shat niam ka shat tenrai la jom kum ka jat de khasi ka belayo sanction na kan nabat de ki kror tingka bat mentang spenbait ban alwat ikikam ban sedang no ekanika ekanika farming hang ni po morang keneng kepada jong government but lada ki sedang ekani kan long gajing mentoi ke bakrau nam ta kinong snong wat ekanika breeding facilities hang ni ka jing pen kha yeki kun snyang kan kambun bat ka jing dan kam kun snyang sembai snyang jong ki nong snong ni ki nong rat se kan kam yarap lada la don nan ni na po snong la jong kani kan long kalat kamai kalat ban kentiu ya kayo kakot ngidang don kam shibun bha ban suthu ba kari ke jungi ngin hap ban yang hala ka jong gejat nama ki babun bha ki kam kidang sa le se ki bompat don batre dengi phai na duk ka kam rijingri kari dokha siar senyang belang masih dangpun nama dangpun ba ki bangi hap ban shim na po bar jelan Meghalaya kumba arspa sampu krur hakashisnam ni penlut tang nakamenta ban thiet dok senyang na syabar jong kajela telada ni sedang ban seng ila ka jong kam wat kmilanti than tang na benta ban yo kam sulkar ndrei pet la ka jong kasap ko pipidan ban sedang ban yang ila ka jong kejan bat nakalian government ni babun ki facilities bun ki program ki schemes kila sedang ban wanra sikishnong ling baki block development officers ling baki sin adi block office ban yo ban wanra syaki shnong ki thau tengah nasroba ngin haplong practical ndai than banong ban i ya ka ri ke jongi kum bakalong ban i da kumwei pat ban long negative ring ide ban perkhat ba ka babha ban min long positive te tang kata bangin la ban kentiu ka ri jongi te ru ngalai keren minin bo chief minister banga pentip pangandon chini hakani program te nakaliang jongi nakaliang ka sarkaru ngin yarap ya kani ka school kumba sanlak na kamta ban repair ikani ki yung school kamtam ikani ka roofing lani ka tunum banam jaw ha kamera class banam thut kapule kuchi nam ta ki khna te sanlak na ka chief minister special development fund but yakani ka scheme sa issue ka wak ada na po block office bangan sa IT back siya ka managing committee jong ka school but kabaar pat hakajuk science and technology menta ni suthu baki khna kidon kam ban access syaka technology ni don kam ban pensluri ki khna ban penun kam ya ka board jin start science ka bamenta let's say ki kmi ki kpa kinempa got board kumbalong menta ni pe ki khlung menta na do shisnam arsnam la nang ban bat mobile kataru ki smartphone te nga so banong ba habide ba kani jingdon kam ya ka computer set kumba arpo teli kumla penpau de principal dengan so benong nimla baro arpo teli tengin yarap no santeli nang ban pembiang hang te po lab jongka komputer te khnang baki students jongi kenam yo jingkulia tang ka theory haka computer class ndre ken yo ru ya ka practical idan ki officer na ki civil service MCS kemudian haka state rank but haka national rank kemudian kini ki IS, IFS, IPS but kiwai te nadu arjar khatlai nim yo IS khasishu te kamumut ki badan ki officer rangba ki ba pen ya kam ki department no her sarkar jela lada kalong haka health department, education department, PHE, PWD ki ba pun ki department labun tang daki beriu ki banabar ki IS ki banabar bun ba ki ba keno hana ba ka sarkar ka thungkam ka aikam ki IS banabar nem ai keno haba ki beriu jungi ikna khasi jungi lakilong ki kenthei ne shinrang undan shu papas IS nadu arja khabla mentala khatwai sinam namarta kadaw nga kentu yaki napikwa banlong officer rangba secretariat ban pek department bahe subhami nang ni na school rising sun
Hadin 12 pendap iki degree, pendap ika bachelor, but ya kun ya ka civil service exams ke jompi. Ngakloi ban yarap, ngakloi ban betin nanti, but kumbalong iwe kena nang constituency jungi, nanti nak kapsor, mentang adang pentibet ye ke coaching hadelhi. Iwe kena sinrang, bau ikwa kolak penlong IAS. Tengah pelut nadong sedong, nam tajung i ngada kwa ngada terang batasi yodan ki kena nadu kelas 10 nanta ki badan yang kita ka im ki badan yang kita ka jingtmu ka jing anglut ki badan du kelas 12 pendat ya ka degree bat sepentip di principal ngan persyang kat bala banyarap efisien nak kena no ka jing dan kam bakum ka school management committee ka sutu badam dan kam ye jing trelang bat ni ngaling kloy banya trelang but kendian ko ngakwa ban keren haga bede ka college niladap ban sanction shua sanlak kendian namta ka college nalor lailak men shua ngada ai but mentang adang up ya ka approval but dang men simtayo layo approval na ko Delhi sasau ku sanlak ya ka college but sanlak bala dat ai kan nong san pulak bangin yo ka community college hangli ko snong lajong nang ba kan long ka burom ya ka snong kan pensuk kan long jingkar ku ya ki nong snong khamtam kimi pa ki ban hak ban penlut ki pau hajar ban bu kuliah college ki kun jopi shadu shasor